Ka Ïing Kashari District Court ka la phah sha ka police custody ne sha ka jingtohkit ki pulit ïa ki arngut ki dkhot ka KSU ba shu ba don kti ha ka jingpynïap ïa ki nongbylla bar jylla ha Ichamati bad Mawlai Mawroh. Kine ki arngut ki dkhot ka KSU ki dei kiba shah kem hynnin ka sngi ba ar na Mawlai bad na Nongthymmai. La tip kyrteng ïa ki da u Clean Star Shabong na Nongthymmai, ïa uba la shu ba don kti ha ka jingjia Ichamati, bad u Gary Mawlieh na Mawlai, ïa uba la shu ba don kti ha ka jingpynïap ïa u nongbylla bar jylla ha Mawlai Mawroh. Ïa kine ki dkhot ka KSU la rah ktien bishar hynne ka janmiet ha khmat ka Ïing Kashari. Ïa u samla Clean Star Shabong, ka Ïing Kashari ka la phah sha ka police custody ba hynñiew sngi, katba ïa u Gary Mawlieh la phah sha ka police custody ba 12 sngi. Namar kane ka jingshah kem ki dkhot, ki nongïalam ka KSU bad ki dkhot ki la ïalum paidbah ha khmat ka Ïing Kashari District Court ban ai mynsiem bad jingkyrshan ïa la ki dkhot ba shah kem bad ki la pyrta slogan ruh katba ki pulit ki dang ïalam ïa kine ki arngut kiba shah kem. Kaba man ka por, ka jingshah kynnoh shah prep ki dkhot na kawei ka jingjia sha kawei ka jingjia. Ngi la shu ïa sngap bad ïa shah baroh shi katta. Ki don kita ki agency kiba jong ka sorkar la ka GIA la shu peit khmat tang dkhot jong KSU. Ym tang dkhot jong KSU, tang shu i ba la shu mareh bad kumno ban kem ïa ki samla Khasi. Hynrei lada jia kano kano ka jingshah thombor, shah shim jingim jong ki Khasi, ngi i ba kata ka aiñ, nga lah ban ong, ka pyrla ka noh shiliang. Te ngi shu phah kane ka kyrwoh kaba shai sha sorkar. Lada ka sorkar ka kwah ban ïalehkai bad ka kwah ka ban ai ding ïa ki khun samla hapoh ka Ri Hynñiewtrep, kita kiba bat ïa ka kam jong ka synsar khadar ki mut sa shim ka jingkitkhlieh. Kum ka seng, ngi la ïaid lynti la 46 tylli ki snem. Kine ki jingjia kim long shuh kiba thymmai bad kam shym mut tang ba ngi shait kren ïa ki issue bapher bapher kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad khamtam ba ktah ïa ki samla bad ki pule puthi. Kam shym mut ba ngi kren shaphang kita ba phin shim noh ba ngi long jingpynkiang, la phin shu kynnoh kut ki jait kam kiba jia. Ngi sngewthuh ki shait pynngat kyndon aiñ bapher bapher ïa ki dkhot jong ka KSU ha kino kino ki jingjia. Hynrei tang kawei ka seng kaba ngi kwah ban ong, lada ka sorkar, ma balei nga kren khnang ka sorkar, ma kita pulit ki dei shakri jong sorkar hi. Lada ka sorkar ka dang tak shi tak ha kine ki sngi ban wan, i ka sorkar sngewthuh kaei ban sa jia na shakhmat. Ngim shym la bam jakhluit ïa kano kano ka kam. Ngim shym la kwah ban pynmih kino ki ri u ra. Hynrei ngi i ba kum ka sorkar khot sngewbha ban mih kita ki kyndrum kyndram hapoh jong ka jylla baroh kawei. Ka jingjia ha shah pynïap jong u lorshai hynñiew uta ha Thipoh Ichamati. Shano ki jah kita kiba don kti ba pynïap ïa une u samla. La shu ong ba la kem katta ngut la katta ngut, hynrei ngim tip shano ki set. Ngim pat ju i ruh tang ka dur ka dar. Bad kumba ïoh jingtip bur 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 ka long ba kiba bun kiba don kti pynïap ïa une u lorshai ruh ki la jah noh. Tip ki phet shei. Te kane ka dei ka failure jong ka government ba kan ym lah ban ai kata ka jingbishar kaba hok. Balei nga kren kata ka long pleng pleng katu jingjia Ichamati, phi la i pleng pleng lyngba ki video. Ki rah ba tiar ba tar. Hynrei ïa ki samla Khasi kynthup ki dkhot jong ka KSU, kata ka jingsuba bad la shu tan bad la shu pharep bad la shu pynngat kano aiñ bapher bapher. Kam pher kam lei lei. Ngim shym la long rit mynsiem. Ka kyrwoh na ka liang jong ka seng baroh kawei sha ki samla jong ka KSU ka liang ka Ri Hynñiewtrep. Long skhem long rangbah. Kat ba ki nang pynterha ngi nang khlaiñ. Kat nang lai ïaishah ngin ïaishah beit. Ynda ka la theh theh petrol ka sorkar ka ding te, ba sngewthuh hi ka sorkar kan pynlip kumno kum kata ka por.